Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso Po near Fabricate Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam hakador ka babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Namar ka jingken rei ki kam thombor ki kentei ki khna ha ki imlang ka salang, bat kumno ban rat dingkhong ye ka kam shongkha khna. Ka KSU Girls Wings Mairang Circle, ha ka pratrik ubna yayong arajar arpuwai kalami syakmat ban penlong da ka awareness program halor ka phang ka baong ka shongkha khanna bat ka jingsha thombor ki kenthai hagani ka sngi lawan banyadon langda ka adolescent counselor jong ka Tirot Singh Memorial Civil Hospital Mairang ka kong pi melim umlong ka balakren halor ka jingshongkha khanna bat ki jing ki bami nagani ka shongkha khanna nangta ka kong di renja ICDS officer Kabalabatay siya pang ka child abuse, kadba ka president ka KSU Girls Wing District Unit West Khasi Hills, kasamla kasi nong siyang kalakren halor ka sexual harassment. Shushu kibala ay jingkren hagani ka sngi ki kintobru ya UOC ka Mairang Police Station uba S. Kharjana, bat usamla John F. Nongsiang, president ka KSU District Unit West Khasi Hills. Yagani ka program la penlong Tirot Singh Memorial Hall pendeng Umyong Mairang ha kabalawan man simbenta daki kena school bat kipaj ba nongwan yo namar kani kasngi kadai artat kasngi yo langsti hagani kejo kasngi ke KSU Girls Wing Mairang Circle kala ais ngau baru daki momento syabarok kinong kren kibalawan banya simbenta banya sam ya kijing hikai lengba kani ka awareness program kiai kita kijing sha thombor kamut ba hapo jong kani ka an kamut ba ladau usram usho udat lani ule ya kanu ka ba penlong ka balong bian ya ka long renyeng jong ka kurim kamut ba uhap ka kum ka jing penstom ka ba hap hapo kani ka an tilada ki kum ki kithei lani ki lanot ki ba hap hapo kani ka an kum haying hasam ki ba ma di ki jing shale ben hawlok kum tu mabun sin hi ka seja ba kila don pun langot famut ulok upetno kaken take hab ban kit jinjar marwe ka hab ban psa ka hab ban trishtom ban pin biang na ka bata ki kun but lingba ka jing ka ba ka jing thomba jong ka ba long kumni ka mot ba ka ken thei hi ka mat ya ka jing jinjar ba ka kata aru ya ka perkhat ka perdan jong ka tu ka long kmi nangta lada habajia kum kidi kijing sha thombor kumot ba lingba jong kadi ka an kumot ba ka kani kilong kmi lani kitu ki long kmi lanor ki bangat ha kutu ka jinjar kumot ba pila ban yo ya kijing ya da ka ba P1 shaka district social welfare officer kumot ba hangtu kumot ba pinyo ya ka ban yarap ya pi ka ba pinyo ya ka ban yada na kumta ka hojong pi But bakat kum kani ka domestic violence a kamot ba kila donlot kila tingerap hakabidi bat ki longkmi kata kamot ba lada ka longkmi ka ngat hakajing sha thombor kalamen saw kamot ba ka kade ka yo hok ban yo ki tingerap haki hospital nang taru lada kum ka longkmi kadon kam ya ka tinge slok lani kata ka counseling kamot ba kadon hok ban yo nang taru lada kum ka longkmi ka kadon kam ban file ka FIR lani ban ujor persya ya kajing thompor ka jongka haulok lani da manu ki khot jong kaying kamot ba kum ka longkumi la ka kwa ban le sipo thanat ban file ban bujing ujor kamot ba kat kum kani ka an kamot ba kidon ki nong yarap ha ka ban yarap ya ka longkumi ban pensai bat khapta me habede bat cha sipang kirukom hakaba kumno kan ai ka jing ujor kamot ba kadi ka kamram jong officer in charge jong katuka police station lani katuka thanat ka ba hajan bat ka jaka ka ba ka shong ka sa kamot ba kadi hok ya ka ba kan yo ya jing pensai na police officer lani officer in charge jong katuka jaka nang taru lada kum ka kani ka longkmi ka bangat katuka jing sha thombor kamot ba lada ka kwa ban lit sa kaying kasarili ni ban file complaint kamot ba kalarkwa ban lit ban yo ya kahok jong ka kamot ba umdan ba khan ya katu kalong kumi ba kan lit sa pokod henry ba lara ka kwa kamot ba baro hi ki lat jing ya da ha ko bede ban ya da ya kahok jong katu kalong kumi kamot ba
lengba jong kani ka domestic violence act komodba ya kahok jong kilong tumi lani kita kilanot kibangat hapo kani ka domestic violence act komodba kidon ka ain ken na pamanta jong ki nang taru lada habaidi bat kani ka sexual harassment at workplace lani kata ka jingsha thombor ya ki samla lani ki ken thei haki zakatre komodba lengba jong kani ka sexual harassment at workplace anaja khatlai ko ba layo kumbang la ong bani kumbang layo ya kajing scam no president jokari india kumot ba ya da kerpang na kapanta ka hok joki kani kajing sha leken sleng ni kajing sha thombor ye ki samla lani ki kilong kumi hapo ki jaka trekam joki kamot ba lengba joki kamot ba kani ka an kala long kabala long kongsan ba kabala long important ba kumba ong haktin nong way hadu kani ka khlimat kani hadu kini ki por hakaba lada lemba jong katuka ka mukaduma ngilayo ya katakarai bala penmi da kani ka supreme court kamut ba omde ben yoben ya ka kentei lani ya ki kentei henry day ban treat lani day ban ya penringkat om day ban yobin tang nakadaw ba kadai ka kentei henry lani om day ba ban yobin ya ka tang nakadaw ba o ba kadai ka kentei henry day ban ya buram hi kumju ya ka kentei kumba ni buram ya ushrang ti tang kini hi kijing pensai habai day bat kani ka sexual harassment bat ka jopi kumod ba pila ban libu da ka jing ujor lingba hedu jong katuk office ka ba pitrei nang ta kin sale ya ka badan kam habai dei bat ka jing sha lekin sleng ka jong pi ha katuk office ka ba pitrei kam tilada jia ba la khangla di pi da manu bat ong ban ba bahap kan yesuk no namar ba kadai ka office ka ba pitrei kam nang ta kan sakta ya ka jing edei ka jong pi ka mod ba kataru ka long bi an rei ngakat pat lada hakinu ki jaka ki ba pisha thombor tinga sumha ban kerpat pi sumha ban wan shikmat ndei ban shusha you right no ya ka hok jong pitang na kadaw ba pidei ka kentei nang taru lada don kum ki long kumi ki ba ngat haka kajing sha thombor kum bala ong mani lengba jong kanika domestic violence a kumot ba kadai ka hok ka jong pi ba pinyo ya kajing eda lani ban yeda kerpang na ka banta ka hok ka jong pi na kata kadaw ngasmo ya ka ban kerpat bat nam sha lada pisah ngat hakum kita kijing shat thombor henry smpa wan shakmat nangba en la ban yerab nagabanta ban yo ya khok kajumpi kimat kibiya dei bat kani kijing shat thombor jon ki khna ki bahapo khatra snap karta kawai ni kita kimat kalom ka physical abuse ki physical kamut kabiya dei bat ka me mo kani kalom kijing shat pinchitom ya ki khna da ka ba ki sha sho kisha adat mo hakiwai pat ki brio mo halayir halasem hakikmi hakik paru kani guru kampen stom kalong ka bajujab ha man nakapor hakijaka puliru nyoi ka jabha hakaba ki parakhna mo kisha nyo pen hakiwai pat ki parakhna banang ta pade sami siki siki jingya krai ne paramaki berkani kaya lamru sha kajingya sho kajingya dan nang ta sami sa kajingya men sauru dekata ka ha ka physical abuse ka baniju khot dapat tiap hari ni khot ya kani ragging nang ta pad kajing sha sho hayin hasami ki khna ki bam tep ya ka ru mo shusha wa daw shusha sho sha pin shitam hala ujong paru lani hala ki jong ki mama kania ru kakta abha mo ni ki khna tamna manta ki pa jong ki le ni ki mama le se ki lawan yang mi ki la ya bu ai mo ki le ki ni ki kam ki ba sosi kini ki jai jingja ki lom ki ba ma shibon namar ba kakta abha shibon ka jingmod ka jing par kha jong ki khna juni bat kala ru hi banyalam sha ka ba sniu ba sha ka jing sosi to ka ba ar pa de ka lom ka sexual abuse ka sexual abuse lani ka jing shabat bor jongki khna kumpang yo I bha menta ki por mo ha ki news lani ha internet social media everywhere yo I ba kani kala kan rei bha menta
Di kajing syabat tengah jubor kalau kenrei bah hakini kipor ke minta bat lajan mana kesni penyu iben hakikot kubor penpuliru penyu i. Di kalong ke ba i sanmet hadu kata-kata banyu i ba kaminsim ubriuru dan shu ya kata kajing yatiblem ha u bating ru kejujab ha ba undal ada ban penhun ya kita kijing kwa abra jangu ule kuno penyam no mo kata dah ketian hari itip ya kata kumka ri tikani ka shed kam jujab hai ki khna kan thai ki jungi le ki ba hapo ka khat fast nem karta bating ru niu i ba ki khulung ru wala ki khulung ru ki ba dang red mo umma shu ki khulung ru niu i ba ki bon ha ki ni ki jingja sha Asia Shillong ne shani sha nong jungi ne sha Asia rum nin pulen news mo kawai ka bahab ka sexual abuse ru kadi ko bangitep kom yang re mo dang men hakani ni pe haki khot kubor hapo social media namar ba ashadon thi sa Bangalore te kachaya ki khna north east ki bana po Manipur mo dang wan way brio ki order jingbam shi ya don em ki Swiggy menta hangni shani te padan hapo shlong adan mo Swiggy home delivery ti ulale deliver pizza hayin ti kita ki adan balai sangot kita ki khna north east nang ta ki lem no ki bat bo to wala ki shinrang ru kini ki jingja jujja mo ki shinrang am tamai ki kan thai henry mentai ngi ba ki shinrang ru kini ki aka baro ki jujja kabalai pada ka bang akwa ban ya keren mentai ko long kan ka emotional abuse ka emotional mud ayu ka mud ka jing snow emotional abuse la ni ka jing sha pin shi tom ki khna na ka ba bun e ki daw sem kum ka jing ya mai la ni ka jing ya short ki kimi ki pa haye da ka ba ki kimi ki pa ki pendon kam ya ki ktien klem akor mo hakmat ki kun jong ki kani ka kitab ha ya ki khna ba ting ru ka penlong ki bakin ritmen sim mo bat bakin shong no hakan dong kan shat namar bali bakitiang yo makiru ki shasho halau jongu pani ka kuni ti ting hinsham ru ba ki don ki long yin ki baju friend ben friend po mo bat ki baju thad ya la ki jong ki phun la jong mo ki thad ki phun la jong ki bai bat ki brio da ka ba ki athol ni ki kren ben o kani kam jutre kam haye ka ba shulap mi ka ba shushang nei ka ba shuthya ka ba jaitu kum ta ter dia balong kum ni ki kun pada kin slow kum no mo haba ki jong ki kimi ki par jong ki thad mo ki thad ki ha ki wei pat ki brio te kalong ke ka ba so si mo ki kun ro kin slow kum no haba ki tep ya kani mo haba ki yo slow la ki jong ki sport tikini ki long khandiat ki luksa ki banga kwa bangan pen pau shapi ha kani ka por but nganet scam ro ba kani ka program ka bla penya da ki KSU Girls Circle mai rang menta ka si kan long e ka ba ai jing men toy ya phi baro khnang ba ki emlang ka salang ru kan long ka ba suk ka ba san khatu khatwai pintu ya phi baro hangni nga ikidon students khna school ti lada don kini ki jingja phim de ban ya le ran phim ye de ban buri hinre phye de ban wan shakmat nei ban pentep sha ki bor jong ka an lan ye ru sha ka shna mo knan ba ka jing sha le ben jong ki khna ki la ban te la kam ti ngakwa ban into ye phi ba phinya pet hai kini article ki an na train for watching pensai khamhamenta ya kani ka Pokso Act mo ka promote protection of children from sexual offences but the way ka act ka bia deal ha ba kani ka sexual abuse kalong ka JJ Act ada pilih ya internet ha Google should type JJ Act pila ayo lot ham ku baro ka JJ Act ka Juvenile Justice Care and Protection of Children Act 2015 ka bala pass ka parliament jong ka India tikini kilong ki hindiat mo ki bana kwa bania share ba pimenta ka por tangda kini ki kentien population bone a pibaro ba thobang prakhat kini ki jingjia yu ikat khubor ki ba mala kasi kasta e kamitsim ga jama pungwei nongelam ba kadai namar kajing bom biang na ying nasam kajing bom yo kajing kai na ying nasam
kipoi kini ki jinga gawandra ya ki jinja buram ya ka rikasi jogi kadon ken ka bang baka miso hakini kipor ibrale jukuran ngiom baka rikasi ka de ka riti bruti play rengi ba menta kini ka jingti bruti play jungi gara punan ka jingti soi marbal ngau kunta wisibon ba kikun samla jungi lapoi sa ka jing job nomor kejingdi ya kijikindi kibabuat ki drugs ki kiat ki kenja berkiwi kijingdi kiba penjot ya kejing im joki om tak penjot ya kejing im joki wei payu wei hendrei penjot ru ya ki mlang salang yesio ba kijing kira ta bagi kena ki habret ki benaret ki la syabat bor kadai nomor kejing bom tip syo ya ki para breu abang intip para breu ya blay ro intip syo ki gisam ki batip ya blay ni julap bakim judan kunjumi ki kun ki tam seneng ki kun ki penjat buran ki kasam rei kami nak intip breu tu blay wi ba kilong kita ki mau nai ki keluar kali ki ba aji sai ki ba aji kerman ki ba aji singan ya kari hi bro kawai te wi ba lada kayi kasam kikimi kipa nado dangret ki alam putih badai berkiju peni gajing senang kiju peni tak gajing ai ngam tarai ba kimi kini ki jingjia ki ba meta ngai ki ba smate kalong nagaliang jongi kum kikimi kipa ki ba yi kasam kalong yi ngasam ni ban don tak gajing ai ya ki khom pi gajing ai ya ki para marjan marpa bergini ban peni ketika jingya teli kerja stu jingmot tenang ba kikun samla jungi bang kilamat sibon nak jing jakli aja ke pertai ba leda kun kikmi pa ngilaban yalam ti badai ngam tarai ba kimi ta kiji jaklia kiji sne ba dokumenta te lewe rifi iwe kisamla ki habret ki khna school kam ta me ya kimi pa ki ba yosel kini kijing keren jo kino yalam ki officer bat kino kira ba khmat bide ban siam kini ki ka jinika yang hayi kasab ni khmat mangire ban long ba pikir ba kun jogi nadu dangret ni ban yo taka jingkai ba paka ber ka jikai ka bangire ban tip yo breu ni tip yo blai nang ba kalau ei jogi we pa we kalau ma pernai ba kasiro ka thau jogi ki habret ki hab ki baret jogi ki long tumi ki samla kan thei ki long ba singai berkan kalong ka jingtai ya ka beri nyotrat kalong ka jingtai ya kasino ka thau don shu kata ka jing ke clear na ka benta ka jing nang jing start kala long ka jing em joki kala like lut bakin shu shang shane shatai ha shang shnong mo kyong shang shnong boroshi si but habakum kini ki don ki khna ki bahap no hakikam ki basniu hakikwe hakikam tu kam thiem bat ka bakham slosi kam ka dei baki poino sha ka jinge shongkha klem pat su ti ka weiru ka dei balada ki khna ki poino ha ka di ka bam ka taru ka di ka wei ka daw ka ba pinlong ye ki bakin poi shongkha namar ba sisian bala di mo la bu at la sho kamut ka jingwat jing pakhat kam trei kam shu te ka eke ba phile ha ka to ka poru pimtep onda ka lami ka iso jong kata ka eke ba phile la ne ba kumba ong ha ka tien phareng ka result dalami ka result ban shu ong o uniu lai poi kha ba kata se shu kendet ben reu ikme pa nama belai ba kimtep ba ki khon jam ki kila poi ha ka ki kam ki pampat dei ba kata ka jong ki nangta kabala kaba sakawai kadai ka jingsha thambor ki khante khna teng ka jingja ka jingshong kha khna ka poiru na ka jingsha thambor mo gidon teng ki parakhna untu habaki amon parakhna habam tre poisha ka jingberngem namar ba bampriang ya ka ei ka baki pha kli te lada la tre pede ka kentheiru sedang saka kam ikam jubor dan ikam batbor kat hadu baga da kenthei kanda poi sha ka jing armen te
kamdei ka jing songkha kena kamwan ra ya ka jing so lane kamwan ra ya ka jing kemen ha ka jing e ukna phi ki kum ki pai ba ki basrap lang kham tam ki me ki pa kan mau ha bakadon ka jing ta tang ya ka met ka phat henre ya ka jing mut jing pakhat ru ka ta ba ya ka jing ya dei jong ki ru bat ki wel ka ta te lada u ne pi ka khna ki koi no sha ka shong ka khna ta ya ka kwat ka khia ka banin kong ka kha ka ni ka kini ki long ka mi khna bun sin ru ki kim nang ban pet bha ye ki khon le ne ban ri ye ki khon le ne kum ba ki ong ha tin parenting techniques le ne kum no ban ri ban pen he pen sa ye ki khon kim pat nang namar ye la di ru ki dang dang kam ye ka jing sneng ka jing krao na ki kme ki pa te kum no kin sneng ye la ki jong ki khon kim nang but they kana kane teng kini ki khon ki ba ki kini ki long kene khna ki yo ki long rebellious yani ki long duki ki long dombet but ya ka ju hi ka ka ba ki kmi pa ki le kan sahiar ha pateng ka de ha ki khon jong ki te ka don kam namar kata bangin ya long kmi ki pa ba ha ba ka khon jong pi kane ukon jong pi ulas tang ban ki samla Pila dei kapor bapin besar yaki bapin pet bha yaki hoi kadei kabenta jongki ru baki nyarap hayen tangba pidai ru ban a yaki yakata kalawe kapapna yaki ong tang ki barius pa ne de ki bala ban a yakalawe ki babha yaki khot henre wei ki kalong yeng la ne ki ki pa ki don ka benta ka bakrao ya ka ban ai ha ka kha ki khon ka jing sneng ka jing krao ka jong pi ka ya rap ki khon jong pi ba ken small tho ya ka long ren yang ka man ren ka jong pi la da ki khon jong pi kim yo ya ka jing ye kim yo ya ka jing sneng ka jing krao ka ba ken snow hun ka po ka min sien ka jong pi kan mau bun sien kin wa ya ka jing ye ka banaba but haba ki wa ya ka na ba bun sien hi ki wad na kita ki baong ki opposite sex lene na ki wei pat ki na ki shinrang lene ki shinrang ki wad na ki kanhei de na kani ka daw lekin sa shuya koi shongkha ruma namar ba ki duna ya ka jingki ki duna ya ka jing snang jing krama yeng ki duna ya ka jing yo ka benta ka ba ki kmi ki fa ki dei ban a ha ki khot henrei ga onge piang ne ka por la da filet school ne pimlet school ka lawe ga jong pi ka don ya ka ba pi ha ban rai ya ka ba pi ha ban shim khia ba pin pnya ya la ga jong ka jing em na ma ka jing kai ban ling kong ka ba ki khuan kin yo ha ka jing em ka jong ki dei na ki kme ki pa ti kum ki kme ki pa ni net scam ba nang ni shotmat hinda shim khia ya ka jing em jong ki khuan jong pi ba pinda perkhat sani bha kumno ba ki khuan jong pi ken ki yo shaprang wat la kim dei ki bamlet school ru phila ban pen rong ye ki shaki wei pat ki kam knang ba kin lat na ka ne ka jing shong kha khna sajisian ka jing shong kha khna kam wan ra ka jing so balai kata ka shong kha shong man khna ki kren ha ka ni chup ko ba menta na shukwa ban bu ka jing kli ne ka por ki ni khna school to have ki bare ki bai dom na ka ne ka por ha ba ne ba ka ne ka shong kha shong man khna mi tip bai ka ta ya kan thei la bu khat prasnam ba yu shinrang la bu ar voisnam ndre ka jing kli ka long ba hato ladang isong khano hakata karta kabala penbek kabala sya kakum ka ai ladang ka kenthei ka bakat prasnam ka song khano hoi la sya kakum ka ai henry hakajik pule ka jomki lada dei padang pule pat hato la don mo itak ikna ki bartang kat prasnam ki bala dep ya ka BA lane ki bala pendep ya ka MA ka jing song kha song nam khna hi ka dei ka pon kadang long dia wa disi to iro namne na district to iro la don ko anga ko ni yo to pi se ke wa se sno mo pe lo on ba jing so ta so ani kuna hi kadang de ka ba dia ba yo di bale e kata kinsa tin si ko ka kun ka nama ka don ka an
Kalau nyata kepon yang ada jangka soal kena. Kalau belum beriu, dan yang belum beriu, disangka yang memang hapok kata, kalau kat proses kata, insya persistem menguaikan, kalau kita berikan soal 2002. Ada kata, bahawa kena senang kepon, nak kena mengajar yang dikenai, kena, dan yang kena. Mau, kamu tahu ni kenai, mereka yang disenang. Mau, kalau kamu kenai serang, di badan hapok proses kata, kata kamu Bila kita syurga, dia waktu kita, dan dia kata, kita kamu kisah persistem hak mereka ain koksu. Bila mereka kerelang bagi betul, bila mereka kerelang bagi lagi sebenar betul, waktu asyaru, bila mereka kerelang, bakiru kita nak betul betul, bagi dia berkunjung, ada kilap dia mereka jisung kasuman kita, hati kita Islam, hati kita tahu, ada orang tu kita fikir. Makiru ihak penting sekibor bahawa, bakibor bahawa nak kalau nak buat hospital, bisa senar, lalu nanti macam mana bisa mentempat semua. Ini pada biasa siam pada biasa register yang kes, kau biasa pe, jangan orang ken. Ketika pulak itu, mau nak berkumpul kita. Siap besok, kita menang pun tidak kebaik sebagai report masuk bagi tu bah kita menjadi di perlu dicobi. Kita menjadi di perlu dicobi. Dan belum perlu untuk ini apa cobi, ya cukup ini bagi kita perlu kita perlu. Ya cukup kita menikai hasil lapidah dan kisah yang nanti kita pun kita cicing Hindi benar bagi itu kat hati bagi di perlok suci lagi kita perlok tidak sempat di bawah air aji yang nak kita aji suci. Kunjuru kapan sekolah itu kapan lapang dan berjuk kapan ta akan diberikan bagi mana kasih. Yang tahu jom bilo di mana hal yang aku. Menurut yang kita membawa sampai siwar lihat hawa sesihir. Nidamro akan bercanda kalau kamu fade barang compare hanya yang expert berjaya. Kalau kamu sistem rai berkiyo, justice kalau victim kiyo nak berlaku, nak bisa apa pun. Nidam kamu haknya. Dalam Malaysia, dalam program, dalam jing, awareness program berjubi, jaga KSU. Jadi kerja yang ni apa mayang, tanya rap siu, yang ni ke polis department lo, dan semua orang tim dan tunjuk lo, yang kita kumkini hijab face, ibadan, kumkini hijab cisneu, ibadan hal yang ada masalah kecil.